Meghalaya Energy Corporation Limited Engineers Association Hakasi ba ar kata yau kala penlong ya ke Ïakhih ke bajai jai hakeleng ki jaka jong ke jela Meghalaya ban persya ya ke hukum jong ke chairman kam managing director jong ke tenat Weng kam Shipor ya resident engineer jong ke mentru leshka hydel project uba MeECL poshna ki nong yalam ba ki dukhat jong ke Meghalaya Energy Corporation Limited Engineers Association kila penlong ya ke ni Ïakhih da ka badeng lama yong batra iki plakat hakeleng ki office rekam jong katanat MeECL ki badan hakeleng karilum khasi jaintia bat garu habai kren ba president uba PK Shulan ulong ba ka Meghalaya Energy Corporation Limited Engineers Association kadap da ka jing sokhya ka bajur halor ka jing Weng kam Shipor yo ba posna bat yathu ba kani ka jing Weng kam ka dei tang namar ka wei ka jing ja haleska kabadai na kajing thot jongki generator transformer uang ba kajing Ïakhih jongki engineer kadai kasin jam pen I ba ki don rengkat bat ki ai ya kajing kershan u ba posna namar kajing Weng kam Shipor ya kam sim lalong kabaya renti kat kum ka service rule jongka corporation bat kabam dan nong rim uloong ba kani karai ban Weng kam Shipor kadai kabla suliak kerki bat kabam sim la toket ni ailat yau ni officer ban pensyai halor ke jingja hamentdu leshka ka Meghalaya Energy Corporation Limited Engineers Association kala dawa badai ban penduk no ya kani hukum bala Weng kam Shipor ya ni officer bat la de ki bor ki ba halor kim le ai kaseng kan sa syong perkhat ke ai bakan le nang ni syakmat da ka wei ke jingmat ka executive committee kala rai ban penpau ke jing kershan yune orang ba haka juga por ngin penpau ke jing persya yang ni ko order Weng kam yune officer nda ka ba Ïakhih jai bat ke bajar borok sisngi ki members jongi la yadeng yau batch ba yong but haka juga por ngi ki members jongi baro ki la yalum ha ki man lagi office hakeleng ke jela but hak juga por ngila ta eki banar ngila ra lu eki perkat but ya kila mayong but ngaso komen ban yathu ang ni ba kani ka jing Ïakhih jongi ngila yo ru ka jing kershan na bon ki seng jong ke MeECL pi hapor badan haka system yung transformer kamu subjected to so many other parameters kala banlong ke real time loading ke frequency ke voltage surges baru kan jodong sedong tila dadon kata ka jing failure tingi hap banwat banyak penchua ke ke pelong ni sisian bau feel niyo ke recordings depai itu recordings kideki normal recordings ki chit feel chanu umdai tang bau tang ni transformer feel hakani ke kumni baru kinja transformer chanu ru ki feel da kimi kini ki event sikin te kindian ngong ba let's say nak liang joga management ru mikir pat hi kata bakan nang pet banyak let's say ka don ke jing ko hangno kai ban ken karek kata kenang ba kan penwara ka jing snusi reno khantam ke bolong ba you win engineers uni members ngi ubaladon khat ars nam ko leshka ai ha akaliang ka por tingin pat ai por andre lada kani ko order ka management lan kam Weng kata kamut ngin habi syong biang pat ngin habi perkhat biang ba kumno ngin ya chakman balai bahap Weng yeu namar ba ki don ki lapses collapses in the functioning of the unit maka breakdown atli ki transformer generators ka loss from there kadai kumba arku sau lak shisni tiaga corporation ka bam decline financially kum ka MeECL ngim la bandu jing kata nolor kata kani ka power pada banyo nang ni menta ka bale singi la bande menta porlior ban ngila banyo biang portlang kata ngim ladu te ban na ka benta ban ngila initiate ke disciplinary proceedings ye okay te namar bangi don kam bangin yo ya ka sabut khnang ba ka inquiry kanum don kano ka jing ke interference na kano ka liang ni ka sarkar ka jusha ban
ban Weng kadon ka rules kat kum ki conduct and disciplinary rules ba fila ban suspend ki breu Shipor kamut it's not a punishment hande kalong hado panda de panda yo ban establish te lada shem ba u klemle ke kamdon kanu ka lapse on his part kata te ki long ka findings kan long kumta te lada ka findings ka long ka don ka jing ko terekam nakaliang namaki u resident engineer balai bu resident engineer hang to ban pej bu unshong ban pej ki equipment ban pej ki monitors ban pej kita te kamot ba ka don breakdown in reporting of whatever kapag kilap hang to nakaliang do bani ki MEA ki ong ba ka MeECL na khamtam mo ki la de ban pelong da ka kun hun ka ban toket bat ka baar ka long ba ni resident engineer la don te la khal arsnem ki ong de ban skot no bi breu ki machine so ki la ban fail ki machines ki laban fail nak taka daw kadi bandon ka repair and maintenance kadi bandon ka budget nak banta ka repair and maintenance kadi bandon ka protocol nak banta ka repair and maintenance kadi bandon ka schedule nak banta balai ke tu ka schedule claim observe balai ke tu ka protocol claim observe kila ban bas tai kan no ka jing do nong ka corporation arhu saw lakshis ni hang ke polish ka